ka Ribhoy Synod College kabadan ha sites ning Ribhoy District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra hinyo pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai hinyo kendai san pra le shibun kajing sngap menti jong ki wei pat ki MLA khasi ki badon ha ki party ba pher ki badon ha kaliang sarkar bat kumju ki badon ha kaliang persha ban kersha ni kamat jingdawa ban penbe je ka reservation policy la ban kedoru ban na kaliang ki sangut ki MLA na Ribhoy district wat wei ru amsham ladon bakran lani ban kershan ya kamat jingdawa ban penbe je ka reservation policy kumta ki paiba ganong po constituency ya ka step jong ka arpun ri tari ujemang ar hajar ar pholai kila leitur saying sa UMLA ganong po constituency uba meral bonds im haying sa jong u hapam so 3 Ribhoy district kaba kate ka jinglit ya kendo kadai na kabenta ban kentu lem ya u ba on island ya ka jingkershan lani ban kren EA habai dei ba ka jingdawa ban penbe ya ka reservation policy kabadai kamat jingdawa na kabenta kalawai ki khon samla hakayo kam yo jam to ka jingwan jingi menta ka singi hak ha ying jong i ba marobon sim MLA jong kanong po constituency kam dei bang idan ni ginu ki hidden agenda la ni ginu ki political propaganda ban pantalai i ban panjaburom i ne ban kanto i dang ni kamtai re yuan bitik nam ta kamat ki jura ba ka dai meri jingi kayat kendo muta kata ka badai ha ka ba ha ka bidai bat ka reservation policy ba ka system kumbang ilatip i ba ka reservation policy hapo megalia ka kam syam layat ka kum ka jington breu andre kala syuyat betik ka kum ka jington jang tiki karteng ju tribe but ka jing implement ni ka system ka balayat biang syau tau senyam nyupui nyupar ka bam la ban priang hangi ka jai breu ti kumta ngilaong ye i ngilai keren ba ya badi ba merolbon ba nagliang jung i kum MLA ila ai ka assurance ba in keren ka parti ba ka parti sarkar mane keren bagini atai halor kane kamat bat ni kmilenti bakan long kumta di tang kumta hi bat kai ga kwa badong pat ya baro gini MLA khasi gi ba ngapjar gi barang dan gi barang ngapjar gi basngap benti ni gi bomle bom sunyo to tip ba yaus di 8 abu pa hatrai jungding bat jaruding bom siso dan pengat yu bantang yu geding jilip bat hata ka por piselnyar ba pin sakriat binat andre ka por kala punishment te kumba pila ti ka ka daw ka bangyawan hangin ka daw ba kadai nabata kalawe kari ba kadai tendo ni nadu menengi wane kejatan hadu hangne hapalawing jong UMA jong ba meral bon sem une jong nong po bandawa ya u bat no persngaw yu ya ka jingkwa jong ni pada ba un keren lane ba un ai ka statement nabanta kan ka issue ka bala hi daw ba ada ti kumbansu kan mau no ka issue ka bala ki da ba dan ka jingwan jong ni kamdon kanu ka daw kamdon kanu ka political benefit lane kamdon kanu ka taka ka bangi pendulong yano bai de ba ka kam sanyi masih ba hande ka de si benta nabanta ka daw ba jong kari ba ka bendu ka jingwan jong ni ka de lengba kinong snong jong kanong ko constituency baro ko kamdei na kanong guru kadai na kinong snong jong kanong ko constituency hae kanong rim kabangiwan kanong rim be nabanta berkesan ya ka jengki jong ba arden nabanta ka rustar bat ka rustar polisi ngimla ban piang ya ka rustar kabayat halam da ribai kan da failin shawaya ta kimi kabalong ka rustar besar polisi kumba kalong kumbang ilai keren da uba airus tut ba ya ka reservation policy lale kalam dapet bah ya ka population structure kumbang ilong ni don hadu daki laipo arlak laipo lak tam don kan pensyong dor bat ba sanlak ya kaju ka reservation kamla belong mla DKI ke polisi ka ba ka government kanomla ban review kadon semua ke polisi ba government kanomla ban review baru pilatif bah hapo nakalan kumno ukuran hapo social media ki news unai furio cermin sar jo nakalan ulak pular ba hadin jo ka sangsos ngin review ya ka
polisi reservation polisi ti balai po Meghalaya jungi amla benle ya ta teka e ka jing kentu bat ka e ka jing kemen ka jungi kalong bang hadin bangi lai kendu yo MLA jangan nongpo polisi boleh nak parti UDP kadai ka jing kular ka jung u ka jing ai jung u ka jing keren ka ba u persyan ya kani ka isu ya ka ba PDP ya don benda ngakar san la mo ong benda ini so komen ya bat ngin daam ngin dapat ka e ka ba nakaliang jong MLA ong keren bat ngi khmilan ti bo jungi MLA jungi usa keren kane kaman usara kane kaman kata kaman ba ong keren kata kesong ji sta jong ula ong keren hati di lat thok khobor ne la ong keren hang no ngim ti beta tang bana kaliang jong semen ba ula keren ula pular ba ong keren ya kane kaman kabak ta matli matyong ya kari bakajat penri ko jongi kum kejing ya snok tilang kejing ai kejing support lang na benta kane reservation policy ni nang liang jongga hito umdan area ni kloi ban mi sekmat halor kane kamyap kamim jonggari bakajat penri ko jongi hi borok koi bat khamtam eru ka kentu kan pam khamtam ya kinong mi khmat ki jongi khamtam ki badai ki trai muluk ki do ki jat ki kur ki kenja ki jongi ki badai ki khasi ki khara ki badai kita kinong mi khmat hapo ke assembly hapo ke yung dorbar thau an bat khamtam eru ya i MLA badon burom i jongi ibade iba mero bonsim ibelong ita enong mi khmat ki ba manga bat mapi ngila jit ye i banlong ita enong mi khmat ngila jit ye i banlong ita enong ye saj an hapo ke assembly dengan kentu ye i kumbama i ngilayo ke jing kran bat i ngilayo bani stu jumut bat i halor kitu ki man halor kitu ki phang ki bangi ngila race halor kitu ki issue ila kular skam ban race yang ke issue ban ya keren yang ke issue hapo ka meeting ka jungi mata ka singi idon ka meeting jong ka UDP hi borok ko we jong ka parti UDP ka kular ngangai skam ba iba merol bon in kran halor kane ka issue ka bangi ngi race mata ka step bat ngangai skam baru mamai in simkhia halor kane kamyap ka kamim bat ngakentu ye i sikentin e ba wan nomap hadu ba ita inongilam iba hakmat ijongi iba arden ba inyo ya uta udrip hendrai ngakentu ye i bahaswa bekerja kita ki eki baro ngangai skam ba mai i inle swa tan wan nomap hadu bekan depoi hadu uta uput tang kita kublesi hajar ko